kino napdeng jungpi ki ba support ya ka Japan ka bade ka wei na kiri ki ba mikmat sha ka World Cup na ka ju hi ka kontinent ka bangingi don ka kontinent Asia tenga ngadi wei na ki supporters jong ka Japan te maphiru sumahaban bu i comments ki jongpi hato pi support na em ya ka Japan dito mata ko ki supporters lani ki fans ki ba ju snotana ban pai ko football ine pai khindiat hakaba yede bat ke jingim jong wei na ki players jong kari Japan uta bade u goalkeeper ka kateng chu ka de u Zion Suzuki ya u Zion Suzuki la kha hapo USA ukpa chu u de na po Ghana lani ngi la ban khot u Ghanaian ba ka kumi chu ka de na po Japan Teuni u Suzuki ula sedang ban im ban he ban sanang te bat ba hadin katok na snem kila move lani kila le pai no shapo Japan bat hang te ula sedang ya kalinti ban yan hakikam chingele kai bat uni u Suzuki la ai u ka chance lani ke jingjit hakaba hadin bo ula sha jit na bantai ka jingele kai ba per hadu banda sha jit haki senior team ke jongu ula sha bu appointment na gobenta bu unla ban mikmat haboro lightly kiri kata lau mikmat na po USA Ghana lani Japan hendai ka pasngotan na gobenta Zion Suzuki ula jit na gobenta kari jong ka kemi jongu ka Japan today halor kani ba mentang yu iyo Zion Suzuki ba ula mikmat sha ka senior teams ka ba la mikmat ru sha ka World Cup daga ba ulong ru wei urang up goal ubat tubit na po kari Japan handrai house na marjaro sau kala don khandiat ka jing phla ha ka ba ki pa nongkyrshan jong kari Japan kimla ban pediang ya kar komle jungu hadin ba ka Japan kala sharem no da ar la iwe goal persha ya ka Iraq hak bagi la konoru ba dei une u Zion Suzuki u bala tabhi ya ka gol bat kisa sharem bat ki babunru kim la ban pediang ya ka jinglong jingman hakalong renyang mandan yang bejungu bat ki la konoru ba une ude u negro namar balik bo kwa jungu ude na po Ghana ude u negro te kim ki babun kim sotonat kim kwa shu ya u Suzuki bo undon ha ka teams dani national team handai nagaliang jong u coach jong kategori Japan umayo risu ula ong bang da persang ban te song ya ki nongshong jong kari Japan ula sedang ban pensung thu ya ki fans ban ula ya daru ya ka long renyang marenyang jong une u players bapau jong kari Japan hakaba kat hadu menta kasngi ula ya lam ya u ban nikmat sha ka World Cup bat ula la ru ban telakam ya bun ba teligi gol ki ban sha penrung persha ya kari jungu hakaba kani kari menta kala yo kiusnon sha ka round of 32 de lang ba ke jingyarap jong ni u gol batbit jong ka Japan u Zion Suzuki